Khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Sa shisien nga wallam sha phi kane ka por, ban pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin duwai. Bad ngin duwai, bad ngin shu pynbna ïa ka ktien ka jong U Blei ba kan jia ka jingpynkhiah hapdeng jong phi ha kane ka por. Ktien jong U Blei ka ong na ka Salm kaba 120 dkhot ba 7, 107 dkhot ba 20 ka ong, u phah ka ktien bad u pynkhiah jingpang jong phi. Ka Salm ba 139 ka dkhot kaba 13 ka ong, me don ki khlai ki jong nga ha lade. Exodus 15:26 ka ong, namar kata ngan ym buh kawei ruh ka jingpang ha phi, lada phi kohnguh ïa nga, ong U Trai, kumba nga buh ha ka ri Ijipt, naba nga long U Blei ba pynkhiah ïa phi. Nga long U Blei ba pynim ïa phi, bad ba pynkhiah ïa phi. Katba kum kane ka kular ka ktien ka jong U Trai. Isaïah 53 dkhot ba 5 ka ong, naba da uba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Trai, kata ka ktien ka jong me ka ong, ko Trai, shisha ba me long U Blei ba pynkhiah, Trai. Nga pynbna ïa kane ka ktien ka jong me, Trai, ha ki mynsiem kaba kordor, ha ka met jong ki mynsiem kaba kordor, Trai, kiba peit ïa kane ka video, ai ba kan wan ka jingpynkhiah, Trai. Me long U Blei ba pynim ïa ki, Trai. Me long U Blei ba pynkhiah ïa ki, Trai. Nga pynbna ïa ka jingpynkhiah ka jong me, ko Jisu, Trai. Ktien jong me ka long kaba im kaba don bor, kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, Trai. Kan pei lyngba ki shyieng khlaiñ shyieng, kan pynïakhlad wat ïa ka met bad ka mynsiem. Ka don ka bor, A Blei jong nga, Trai. Ka dei ka waitlam ka jong u Mynsiem jong me ban mait ïa kano ka jingpang, Trai. Nga pynbna ïa ka jingpynkhiah noh ïa ka jingpang. Nga pynbna ban mait ïa ka mynsiem jingpang. Bad baroh, Trai, ai ba la tap da ka snam jong me ïa ka jingpang kaba don ha ka met jong ki khun ka jong me, ha ka met ki mynsiem kaba kordor, Trai. Bad A Blei, ka jingshai ka jong me kan long ha ki, Trai. Nga release ka jingshai ka jong me, Trai. Te o, da ka ktien ka jong me, nga release ki angels, ki angel ka jong me kin hiar nangta, Trai, ban wanrah ïa ka jingshai ha ka met ka jong ki, Trai. Kan don ka jingpynkhiah, ko Trai. Ktien jong me ka ong, ko Jisu, shisha, Trai, ba me long U Blei ba pynkhiah ïa ngi, Trai. O, nga kren ïa kane ka ktien ba U Blei ba pynkhiah kan jia ha kane ka por, ka ktien jong me kan ngat ha kine ki briew, Trai. Ba peit ïa kane ka por, katba ki dang don ka jingpang, Trai. La ki don ka jingpang ka khmat, ki don ka jingpang ka shkor, ki don ka jingpang ka shyntur, ki don ka jingpang ka ryndang, ki don ka jingpang, A Blei, ha ka jabieng, ki don ka jingpang ka kti ka jat, ki don ka jingpang ka thied, ka jingpang ka shyieng, ko Trai. Ktien jong me ka ong, ko Trai, ha khmih, ngan pynkhiah ïa phi, ngan pynlong ïa ka shyieng jong phi kaba khlaiñ, ko Trai. O, ka ktien jong me kan pynlong khlaiñ ïa ka shyieng jong ki, Trai. Ai ba la khiah kane ka por, ko Trai. Ktien jong me ka ong, ko Trai, ba Blei, me don ïa ki khlai ki jong nga ha lade, Trai. Ba nga declare kane ka ktien ka jong me, Trai, ba ka jingpynkhiah ka jia kaba pang khlai, Trai. Nga restore pat ïa ki khlai, Trai, ki long normal ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ko Trai. Nga apply da ka snam jong me, ko Trai. Ktien jong me ka ong ba uba da ka jingjngem snam jong me la pynkhiah ïa ngi, Trai. O, nga apply da ka snam jong me, Trai, ha kine ki jingmong jong ki khlai, Trai, ha ki jingmong jong ki tor, Trai, ha ki jingmong jong ki dohjam, ki snir, Trai. Ktien jong me ka ong, ko Jisu, ha khmih, to bam ïa kane ka ktien, Trai, kaba long ka kot kali, kaba long ka ktien kaba im ka jong me, Trai. To pyndap ïa ki snir jong me, to pyndap ïa ka kpoh jong me, Trai. Katba kum kane ka kular ka jong me nga kren ïa kane ka ktien, Trai. Nga pyllait ïa ki snir kiba pang, Trai. Nga pyllait ïa ki kpoh kiba pang, Trai, ha ki dohjam, Trai. Nga restore biang, nga pynphai noh ïa ka jingpynkhiah, Trai. Wanrah ïa ka jingpynkhiah ha ki, Trai. Ka jia kane ka por, ko Jisu, Trai. O, kiba pang ki shyieng, khlaiñ shyieng, ko Trai. O, kane ka por ka ktien jong me kan dei ba ki shyieng me khlaiñ shyieng, Trai, kan pynkhiah, ko Jisu, Trai. Ki bym lah ban ïaid kin ïaid, Trai. Ki bym lah, Blei, ban pynkhih kin pynkhih, Trai. Bad kin ïaid, kin long kiba la khiah ha ka kyrteng U Jisu, Trai. Don kiba pang ki jat bad kim lah shuh ban ïaid, Trai. Kin ïaid naduh kane ka por, Trai. O, ka mynsiem jong ka jingteh ka jingkhum, Trai, la pynjot bad la pynphra, Trai. Ktien jong me ka ong, ko Trai, me la wan, Jisu ba kordor, ïa ka ban hiar sha kaba ïap, Trai, kum u briew, Trai, khnang ba men ïoh ïa ka nong ban ïap, ko Jisu, Trai. Bad me la hiar sha ka jingïap, Trai, ïa ka ban pynjot ïa uno ba don ka bor ka jingïap, ba long Soitan hi keiñ, ko Trai. Uba da ka jingsheptieng ïa u ki briew ki long mraw ha u, Trai. U pynlong mraw ïa ki briew, Trai. Katba kum kane ka kular jong me, Trai, nga destroy noh, Trai. Nga pynjot noh ïa u Soitan, Trai, ba teh ba khum ïa ki briew, Trai. Don ki briew ba sheptieng, Trai. Don ki briew ba pang ha ki jabieng, ha ki jingmut jingpyrkhat namar ki sheptieng, Trai. Ai ba la pynjot noh ïa uno u mraw, Trai. U Soitan u la long mraw jong me, Jisu, Trai. U hap ban dem ha khmat jong me, Trai. U long uba la dem noh ki khohsiew jong u, Trai, ha ka kyrteng ka jong me, u Jisu, Trai. Ba la pyllait luid, Apa jong nga, Trai, ïa ka mynsiem kaba kordor, kaba shah khum, kaba shah teh, Trai. Ka jingpang shah khum, ka jingpang shah teh, Trai. Me la wan ban pyllait, ko Jisu ba kordor, ko Trai. ktien jong me ka ong ko Trai, ha khmih nga, o Mynsiem U Blei u ha nga ban ba la pynsleh ïa nga Trai, ban pyllait ïa kito ki don ha ka ïing byndi Trai. Kren na Blei kiba don ha ka ïing byndi Trai, ha ka mynsiem jong ka jingsheptieng, ka mynsiem jong ka jinglong mraw, ka mynsiem jong ka jingshah set kut Trai, ba kim lait na ka ïing byndi. Nga plie ka ïing byndi Trai, me la u shabi Trai, ba nga plie ka ïing byndi ba kin laitluid ïa kane ka por Trai, kin mih luid na kano ka ïing byndi ba kynja mynsiem Trai, bad kin long ki mynsiem kiba la kordor ki jong me kiba la laitluid Trai, la plie wang Trai, ki prisoner baroh Trai kin mih na ka ïing byndi Trai, ba kin long laitluid ko Jisu Trai. Kren ïa ka jingpynkhiah na ka bynta ki pang ki sngewsih Trai. Ka kular ka jong me ka ong Trai, wan ha nga phi ba thait ba khia ka jingkit ban pynjem ïa phi Trai. Ba sngewsih ba khuslai ka la sha ka jingkmen Trai. Kren ïa ka kular ktien ka jong me Trai, ha kiba sngewsih ba kthang mynsiem kaba pang Trai, kine ki long A Blei ka jingkñia A Blei, kum ka dohnud kaba jingkñia ha me Trai. Ai ba ka jingpynkhiah ka jong me ka la jia ha ki Trai. Nga weng noh ïa ka jingkhuslai ïa ki Trai. Nga weng noh ïa ka jingsngewsih ïa ki Trai. Ba ka jingpynkhiah ka jong me ko Jisu Trai kan tuid bad ki ha kane ka por Trai. Ai ba kin mad ïa ka jinglaitluid ka jong me ko Jisu Trai. O ba kin mad ïa ka jingsuk ka jong me Trai. Ki bym don jingsuk kin ïoh ïa ka jingsuk Trai. Ki bym don ka jingsngewtngan na ka mynsiem kin sngewtngan na kane ka por ko Trai. U Blei uba long u mynsiem, u mynsiem jong me Trai, hangno hangno ba u don u pynlaitluid ïa Trai, wanrah ïa ka jinglaitluid Trai, bad wanrah ïa ka jingpyntngen Trai ha kiba sngewsih kiba khuslai Trai, kin ïoh ïa ka jingpyntngen na kane ka por Trai. Me la kular ba ngan rah ïa ki, ngan tian ïa ki, ngan buh ïa ki ha Sion Trai, ngan pyntngen ïa ki Trai. O ka jaka ka tyrpeng kan long ka pansngiat kaba itynnad Trai, ha ka jaka ka jingpynkhiah ka mynsiem kan long Trai, o ka jingsngewsih bad ka syntiew bad ka jingkup ka jingïaroh Trai. Nga pynbna kyrteng jong u Jisu Trai, kita kiba pynkhiah ka mynsiem Trai, kiba sngewsih ba pynkhiah ka doh Trai, kiba sngewsih palat Trai, wanrah pat ïa ki A Blei, ka jingkup ka burom jong me ka long bad ki Trai. Ka jingkup ka jingïaroh kan long bad ki Trai. Nga pdiang noh ïa ki sha me Trai, kaba kynja mynsiem. Nga aiti ïa ki sha me ko Jisu Trai, ban me pdiang ïa ki Trai. Haleluya Trai. Ba ka ktien jong me ka kup ïa ki Trai, ka pdiang ïa ki Trai kum ka jingkup A Blei jong nga Trai, jong ka jingïaroh Trai, ka shyntur jong ki kan ïaroh Trai, ka dohnud jong ki kan ïaroh ïa me, kan lehkmen ïa me Trai. Ma me la pyllait lut ïa ki ko Jisu Trai. Ka jingpynkhiah ka la jia, ka la tuid kum ka um ha kane ka por Trai, ha ka met, ha ka mynsiem, ka jingmut pyrkhat jong baroh kiba peit ha kane ka por Trai. Ka don ka jingpyllait ha kane ka por Trai. Ka don ka breakthrough ha kane ka por Trai. Ka don ka healing ha kane ka por Trai. Ha ka kyrteng kaba im jong u Jisu kan ko Trai. Ai nguh ïa me ko Jisu, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid jong me ko Pa. O me long ba khraw ba don bor ko Jisu Trai. Long ba la kyrkhu, me long U Blei bakhuid ba im ba don bor Trai. Ngi ïaroh ïa me ba nga pynkhraw ïa me ko Jisu Trai. Ma me long uba im bad uba im bad uba leh ki kam bah Trai. Ka ktien jong me ka long ka kam bah shisha Trai. Ka jingim jong me hi ka long ka jingim jong ki kam bah Trai. Me la pyllait lut ïa ka mynsiem kaba kordor ha kane ka por Trai. Ka burom baroh nga ai sha me ko Jisu Trai. Ha ka kyrteng kaba khuid jong u Jisu nga duwai. Ai tieng bud ba nga pan ba sngewnguh ba nga pdiang noh. Amen and amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, phi donkam kano kano ka jingïasyllok, phi lah ban phone, ngi lah ban ïasyllok ban ïatrei bad phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ai pat kawei pat ka video sngi ba lashai. Amen.